Hagan Yugirish Bakhuid, Tongin Duai, Nagabindas Korla, Laurinia, Bern Hapadanga Jim Panga Jing Shitom, Duai Nagabinda, Ngatemon Bare, Pardon, Hapadang Jing Shit, Badap, Kilinkusne. Duairu Nagabinda, Kingasanjang, Bishar. Sutun but beautiful Karbani Singra Bakinio Kajinko Jinkia. Nomor live spotlight Pundri. Live spotlight Pundri. Shaduanu trying in Kirengkat Badu. Shaduanu trying in Kirengkat Badu. Dajingnya Bakhuid Badu leng do try miangu. Shaduanu trying in Kirengkat Badu. Kohimen Kopara Haganega Sngi Hagabangikin Mau Yaka Upresia Bakhuid Rekur Jangari India Ngibu Yaka Jingtumu Jongi Bara Bakania site Nagabinda Jongi Ive Pa Ive Ben Im Yaka Jingim Kabakhuid Ngiduairu Nagabinda Inner Healing Retreat Haganega Sngi Thodi Kaben Sastang Bautrain Kerku Kardo Yabara Kibawanchi Menda Yaka Inner Healing Retreat. Ha Kerteng Upa Barukon Badumen Sim Bakhuid Kajinga E Jungutrai Jungi Jesu Chris But Kajingi Junguble Lem But Kajinga Silak Jungamen Sim Bakhuid Kindon Ranka But P Barong Tongin Sangesh Porban Panmap Nagabinda Gilai Kilet Jungi Baro Kaktino Ble Kapengan Mau Yingi Lemba U Paulus Bakhuid Shagashitisha Lait-ïa Omdeshu Mangaba Im Ukris U Im Hanga La Sana Narpanalang Badu Kris Habangi Sha Ya Ujisu Ben Im Hangi Habangi Kloy Ben Shasa Narpanalang Badu Kris Kapop Jongi kan dubor hapo Jongi. Tongin IT ekijing talot babon jai Jongi. Yaki pop Jongi baro shau jisu. Knamba ngindub. Light luit nagajing sniu. Nagi pop. Nagajim lane bas sniu ki Jongi. Kusulai halakadonut kamen CM Jongi. Yaki por baro. Ngimshim lala. Banai lahat yaw jisu ben trekam. Hagamen CM Jongi. Hagajim mud Jongi. Hagamet kapar Jongi. Jisu beid map igi pop Jongi sait kud yangi dagas namba kardor gajami nga palam how blay badan bor bara badhapi ko himen ko para bangalale pop shibun daki jim parkhat badaki tin daki kam daki jingle klet daki jingle palat jonga daki jingle palat jonga daki jingle palat pakrao e jonga Namar kata ngakarpadi kamaria Bakhuid kabayai katei soti yaki angin bakiri kuid badiapi ko himen ko para banduai nagabinda jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro ni swaneyangi badandala map igi pop jongi penyalam yangi shaga jingi mbam jekut Amen. Triken rad go blay Sngi. Triken rad go blay Sngi. Resuam go
Dreikendraht go play, Sngi. Dreikendraht go play, Sngi. Christo ma, go Christo ra, go nong penim jangi penim yangi. Tong in nia duwai in bu ya ke jing temu jangi baro lemba ka Yuprasia Bakhuid. Duwai ro nega binda ka inner healing retreat ka ben sistang ha ka sngi toding minda tayo. Kotrai koblay may ubala persad men siem ha ka Yuprasia Bakhuid bakan pediang iya ukun jame ujisu kum ka nong kendi bat ka nong pateng bat ban imshida man lakasngi kum ga jingai ti bas ngau id havu to ai hangi ya ga jingai e ben perto board ya ga jingai ne janga kanamba mangiru nginyo binda ha ka nong pateng kaba melakular ha ki to baro ki bayai ne ha ka ba shakriya me da utrai jangi uji sukri sukun jame uba im bat sansha renkhat bat me ha ka jingelang khawe jang men sem Bakhuid uble junom la junom. Amen. Kecumple na kasithi chung Paulus syaki Galatia. Kanong ko ba ar karkhot ka ba kakhandai hado ko ba ar pheu. Dei ta ka ain bangayap tu ya ka ain. Madop imna ka banta ublei. Yangala sanar pnalang bad ukris bat kaching im mga imenta kamlong ka jonga. Ukris su im hanga. Ngadang im kum ubriu. Henry kalong kaching im jo kaching ngej hau kun ublei. Ubala e janga pat ubala IT yalate na kabanta jonga. Kaktin jong utrai. Isongo yauble. Druspa prapupra. Druspa prapupra. Antifuan ba'a. Long utrai kakuri jonga jing yo kenti jonga riyanga trainga la pedre shame trai jonga me yai long jing men jonga trai me long ka jing yo kenti jonga kakuri bat ka baju nom jonga tuong utrai kakuri jonga jing yo kenti jonga ngan kerku ya utrai bas neng yanga wat men mi du hi kai donu jonga ngayai bu ya utrai hak ma jonga ngas ngos kem ba udon hamon jonga long utrai kakuri jonga jing yo kenti jonga kemendo nut ba utrai udon bat ngam gas ngos ngain ru kamet kapat jonga menom ino yang abdengki bayam menom shayu bahok ban pujuno long utrai kakuri jonga jing yo kenti jonga
Alleluia. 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 Om tang da upu hiu breo em. Andre da kaktin baro. Kabamina kashin turublay. Alleluia. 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 Utrai undon renka bat pim. Renka bat piru. Kajing puli naka gospel Bakhuid kat Matthews. Kaburam hameko try. Teu Jesu ula ong haki sinran jungu. Lada uno ukwa ban boot yanga. To unlen yalade. Unba yala kadimpana. Badun boot yanga. Naba uta ubakwa ban penim yala kajingim. Unduno yaka. Henry uta ubaduno yala kajingim. Nagabinda jonga. Unshem yaka. Kan mentoy ayu ya ubriyo lada uyo ya kapartay baro kaway Henry uddu ya la ka jingim da ubriyo unya pain nagabinda la ka jingim ukun ubriyo unsawan hakaburom upa jongu balaki angel badun ay bainong ha uwe po uwe kat kum gijingle jongu nga ong happy badon nakibayang hangne kiban amad yaga jingyap shua bakin ya ukono brio ba uwan hala ka hima ka gospel jong utrai Kajingero yame ko Chris. Ko hemen ko para ba yir ha utrai Jesus Christ min dagas ngi ka balang ka kin mau borom ya ka yu presia Bakhuid ka yu presia Bakhuid kalong kar rikuid na ri India na Kerala na Trishur bad kalalong karinium na ka Saint Carmelite lakaya ka kat praspa henyu bad kala kalad kat kindaispa sanpo ar kabamut kalong ka rikuid jonga century bad kalalong bariyu balay nadu ka por ba kadang kinna ka shait yomat yiki jingyoy pau jonga Maria teisoti bad ka shait ya ujisu bad ka Maria ka wan ya kren bad ka haga jingim riniam janga kala im yaga jingim Bakhuid at born scene haga jingim janga uksuit wan penjinjar yaka uksuit wan ban kanglad yaka naka ban duai Henry na marba kalong ka bariyo balay kalala banjob halor ka jingtinju jong uksuit bad ki paraseng yaki sister na ka seng ki shait kot yaka ka kami ka baduai praying mother kane kalong gerukam baki shait kot yaka what haba ka tiap panguru kamju sange bentuai kamju ino ya u rosary na ka ti jonga ka shait duai kalam sange bad kalalong ruka rinium ka sister kabala im da kaba pu samriki barabor what happened jinge babon chai but kadao bala pelong yaka rikoit kalong kartiliki kambla kabajia kawai iwei kinna kawai uwei uramba baro arngut kidon ge jimpang cancer
bad ki doctor ki mood ban shapoit yaki bad ye tai kinapat ki doctor ki omdon kano ka dawai ka bala ban yara henre ki bayid ba toin jungi ki la duai ya side lemba ka Eupresia Bakhuid bad da ka bor ba pala ki la light luit na ka jimpang kalam kano ka dawai kane ka pelong bad penshisha ba kane ka sister kala im ya ka jingim bari Kuwait bad ka Balang ru kala penshisha da ka ba kot ya ka ri Kuwait pen kantang ya ka ri Kuwait ko hemen ko para lada ngi ajan badu Jesu bad ngi im renka badu Jesu ngin sala banlong ri Kuwait u Paulos Bakhuid shaka shiti shaka Lait-ïa Ukraine shai kadar yanga lasan narpanalang badu Kris uno ubriyo kano kabriyo bakaloy bansa narpanalang badu Kris kinshem yaka boro trai haga jingem chunky ngi haban aiti manga kelip mat yaka jingem chungi shakane ka bor jungu Kris omdeshu manga ba im henre u Kris u im hanga ka gospel mendagasni ka kot ka vere niru shakaju kanega pang kamindoi ayu ya ubri ban yolut ya ka parte baro ka wai bandu ya ka mensi kaneka lang jingli ka bau Jesu bu hakama jongi man ki riku in haka jingem jongi kilas ngautu shai kadar ya ka jimmut jong kaneka tin don born ki kristan bar yubale ki sautu ya ka jimmut jong kaneka tin but ka pelong ya ki ban ino ya ki baro jong kaneka parte kam da me ki jingsno bha jong parte ban pensno bha ya utrai ka jingkot jongi kristan kalong bangilong ki ba pensno ba ya utrai ban ya ka parte badu Jesu ula ong utau ba kroy ban duno ya ka jingim na ka benda jonga unyo ya ka jingim ni ha ban long ki ba kamai ya ka jingim om lem ba ka jing pensno ba ya ka parte om da ka ba im snow ba ha ka rongpong jonga ne ka parte henre da ka ba im snow ba ha u Jesu Kris ngi ha belong ki kun ki ba im snow ba bado Kris ki ba pen snow ba ya u Jesu barabor da ka jingim jongi u Jesu u ble ula ai hangi ya ka ne ka jingim bangin kamai da ka ne ka jingim in kamai ya ka bainong da ka ne ka jingim bangi deben pindon kam ya ka ne ka jingim ka ba shipor arpor na ka binda ben yo ya ka bane ladangi perlut ka ya ka ne ka por ka ba utrai ula bu na ka binda jongi ngin sababe ka ba kut ka jingim jongi ngin stang ban ang ngala yo jingim utrai ula penbiang ya nga henre ngapat ngala pensarwa ya ka jingim jonga ngala perlut ka ya ka por ha ka ba bud ya ka rompong jonga parte minta utrai u challenge ngi wai pa iwai lemba ka ne ka gospel ha ka no ka dur ngilaban ka ba ya ka hok hang ne ka long ka bainong ka pelong yangi ki da khot jonga bane ka bainong ayung ngi ka ba ngila kamai hadu minda ha ka jingim jongi ban kamai ya ka bainong ngi haben ailad ya utrai ben trekam haga jingim jongi haba u Paulus bakudula ong yanga la sanar panalang badu Kris ula mud ban ong ula aiti no yaka jingim naga binda ka burom utrai man ka kelip mahat usno hapo jongu yaka dim bana jongu Kris man ka kelip mahat ula snow haga jingim jongu udam ba yaka dim bana haba upang haba ushutam haba kibriyu ki tarais new yawu haba kibriyu ki baleben yawu haba kibriyu ki kindait yawu haba kibriyu kim shimlap diang yawu ula kain kitabaro ki long ki dimbana ya kata ka jingkain sting jongi briyu ka jingkren ben jongi briyu kala long ka kelip mat ulas ngautu ulas sanar panalang badu Kris lese ha ka jingim jongi ru ko himmen ko para utrai utarwa hangi ya ke lat ke lendi ban sanar panalang badu Kris lese ngikwa ban pet ya pet em na kum kita ke jing tarwa jongu Kris
Bu na preng jong ingi duai kotrai perlait yang ana ka jing shita. Bu na preng jong ingi duai perlait yang ana ka jimpa. Bu na preng jong ingi duai perlait yang ina ka jing jinja. Habang i duai kumne kai ka bang idang le ngidang kintai ia kalat kalindi kaba ujiso tarwa hangi ban sanar panalang badu Kris. Henry habang i kroy ban piam ia ka jing shitam ha ka jingim jongi kad kumba ai da ujiso ha ka jingim jongi ngidang ia dia ka leka lindi kaba ujiso ula ang len ya na le len ya la de ba ya ka dem pana but bud yanga ka jing len ya la de kade ben jia man ga kelip ma lese ka do jongi kala kwa ban le bun ke baro pa pen sngha ya ka parte ka jing len ya la de ka jing len ya la de ka yarap yangi ban ba biang ya ka dem pana ban leit pai biang sha ka dem pana om ban pet yap pet im na ka dem pana ujisu shim la ban id ya ki brio bajingai na ka dem pana ujisu shim la ban kindio buram ya ki brio bating ya ka dem pana ujisu la ban kindio buram ya ki brio ba id bad wad bad ba ya ka dem pana bad ki ba kloy ban pet ya ujisu namar ngi don kam ban yo nuksa ngi de ben yo bor ha ka ba im rengkat badu jisu tongin budi akan nuksa jo girikoi ngi don girikoi ha ka balang namar ba kilaba ya ka dem pana kim shimla pet jingai na ka dem pana kim shimla kendai ya ka dem pana haba ujisu la sha ya ka dem pana bandrung ha ka jingim changki tongin duai ha ka negi ukerish Bakhuid jisu pelong yang ngiru ban sanar panalang batme bat ka dem pana Bakhuid jame bangin dup imbad me bangin dup long kinom pud kaba Khuid kaba janai ban long ri Khuid ha ka jingim ka jongiru jisu be id karko kardo yangi bangindup ken kordor yami banya ke baro jankane ka parte ka ba pensngoba yangi bangindup imbad me bangindup yap rangkat bad me kenamba ngindup laban ki imbiang da ka ba pendu ya ka jing suniu haba hapo joni en yaro ya utrai jisu Kris in playa ka jingit ka jongi ngangit ha ublay upa badon bor baro unong tao ka baning bad ka kindaw bad how Jesus Christ ukun ba marway jongu utrai jongi ya ubala po na umensuyem Bakhuid ya ubala kana ka Maria Tezoti bala shale bain hapo Pontius Pilatus la sanar panayaw la yap la tebyaw la kya shakibaya haka Sngi ka Balang ulami pat ne kibaya ula kiu shabeneng usang shakamon ublay upa badon bor nang daun wan pat ben bishari kibayin bat kibaya ngangay au mensim Bakhuid haka Balang Catholic Bakhuid haka jinga selok Bakhuid haka jingma yakipop haka jimi pat kedok haka jingim bam chikut amen Laispa Profue Pekane jing terwa Mejangi kutrai Kat kabangi don kendra Isiau paban ai Jingnya jong metrai Jingnya jongi Jing im jong metrai Jing im jongi Kim koru pukawan langim koreye me laban pen kodor dalai kabor
play. Jing nya jong me try. Jing nya jong im. Jing im jong me try. Jing im jong im. Jing nya jong me try. Jing nya jong im. Jing im jong me try. Jing im jong im. To ya duai ko himen ko para baga jingkhinia jonga bar jumpi kalong ka priang hun ha uble upa badon bor barong To try pitting jing kinyarek ti jong pi nagapta ga jiro oburom kerteng jong u. Kecimata yengi pada ka Balang Bakhuid jong u baro ka wei. to ai ko trai ko ble jongi ba ka teisuti Bakhuid ka yu prasya ka nongle kurim bahok jame kan pen khalang haki dolu jongi ya ka tlik ding jong jingit ble ya ka ba kalap siap ha kiwe pat ki teisuti na ka binda ka buram ka banesa jong ka Balang jame da u trai jong yu Jesus Christ ukun jame uba im barsen sha renkat badme ha ka jingelong kawe jong men sim Bakhuid uble junom la junom Amen. utrai undon renka bat pim Rengkar bat piro. to ken tiu ya la ki donot You can do ki shall to gen try. ai ngu ya utrai uble jongim Ka shong hok bat katei. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jongi bat ka jim pe nim yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yeme ko ken ran ko pa Bakhuid ko ble badon bor bat bam jikut namar ha ki rikoid ke bela pen kantang yala de hawu Chris nagabenda ka hima bane kalong ka bade hok beniro ya ka jing suma sukher ba perla jame da ka ba me kot biang ya ka jinglom brio sha ka jing kuit ten rai junga but me ver ya ka ban mad hangne ha parte ya ka jingai ya ka ba enyo ha ka parte batimai but kumda renkat bat ka kin hon jungi angel bat ki rikoid niaro yame ban ni pen bana klem sange Bakhuid, Bakhuid, utrai ublei kipai, ring perte sawada kaburom jowi. Usana, usana, utrai ublei shatro, usana. Hosanna, Hosanna, Urwa ublei shatro, Hosanna, ublei juno. ko himen ko para iduai haga jingri play babangiru ngindap daga boru men siam Bakhuid ban sanar penalang badu Chris ban im badu Chris ban penim yahu Chris apo jongi bangindup la ban yo ya ka kardan jongi rikoi kat bangidang im hagane ka partai dashisha melongo Bakhuid ko trai katame jonga jinkoi barom namar katangi karpadiame to pen kuwait pen gandang ya kini ki jing tarwa jangi da ka pa ya umen sim jame kum ga umje halo jangi bakin kalalong yangi kamet parkas nam jangotrai jangi u Jesus Christ hakapor baladino yavu
badala ka mons ngba ula pedang ya ka jingsha shitom ula shim ya upu bada ka baingu ya me ula kedang ya wu badula ai halage senran u ong to shim bato bam na ka ne pi baro na mar ka ne kalong ka medjanga ya ka bainaiti na ka benda jumpim Hakaju kedu kamendala la yabam ula shim yaka kuri badda ka ba aingo biang yame ula ayaka halage senran u ong tu shim batu dina kane pi barro na mar kane kalong ka kuri janga snam janga janga jutang bate mai bad bam jikut yaka bayan pen mi naga benda jambi ba naga benda ki babon naga benda ka jingmap yaki pop to le yakane ban ken mau yangam ko snam ba kardo jangu Chris to pen koi yang to pen koi ya men siam adim pen koi to pen koi ben kia yang yada yang na ubamen ka jingmaya jongka jinge Kata sin bangi bam dune upu bangi dina kane kakuri ipen braga jiyap jong me kuchai tada du men wan namar kata ngi ke ba pen menda ya ka jingia ba ka jimmi pa jangum ngi tarwa hame ko trai u po janga jingim ba ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar mela new yangi ki ba bit ban ya ha ka ma jamme ba ben chakriya me da ka bas nge varit ngi kar padia me ba ngi ke ba yo binda ha ka met ba ka snam u kris ngin long ke ba la penyat le ka ve da umen siem ba koi Takin mau ko traya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka partay but to penjana ya ka ha ka jingin renkan bado Francis upa ba ko jangi u wilbert marwen u bishop jangi but bar ki lingdo but ki riniam takin mau lemro ya ki himmen ki para shinrang but kinde ki bela yuti ya da ka bakar men ya ga jimmi pa but ya bar ki bela klat no ha ka jingi sune jamme to pediang ya ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi barungi karpadia me barengkhan bat kamaria te so di bakoi ka kami jongo bele u joso bakudo kurim janga ki apostol bakoi ka you press ya bakoi u Francis disease bakoi but baro ki rekoi ki bela pensgo ba eme pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jikut but bangini ro but pendon buram yeme da ukon jamme u Jesu Christ Dawu lembadu badhawu kallong hamayu blayupa badon bor haga jingelong kawai jongomen siem bakoi barro kaburom bat ka jingero junom la junom Amen i duai kumbau Jesus lahi kai ngi ben duai naga benda barro ka jingdon kam jangi ngi duai ru naga benda barro ki ben wan shimenda haga inner healing retreat nados ki thodi babaro kin shem but kin yamad ek jingid spoon jong Jesu haga jingim changi koppa jongim uba habaneng kalong ka bakoi kasteng jume kanwan ke ma jume kalong ka bon jume hakandau kumba habaneng toaing limata ke jingbam jangi ka bahala ka Sngi patama bing ye kiringkan jangi kumbang ri ma be belesni yangi padwa la mengi shaka jingpen shoy and rate of lighting na ka basniu Top light yang ingi karpat ko try nage jing siniu barra haga jing spoon jamme toy jing suk jing sign haga sngi jangi khanamba daga jingera ka jingi sune jamme ngi light bara bona ka pop
bangin yo jingya dana ki jing jinjar baro kat bangi dang up kamelen dia ga jing karmen Bakhuid but ga jing wan pa jungnong penim jungi u Jesus Christ Namar ka jome ka long kai ma ka jome ka bor ka buram jinom la jinom Kotrai Jesus Christ me ubala ong ha ki apostol jumme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme toy ha ka ya ka jing suk bad ka jinget le khawe khatkum ka mon jamme mame uba im bad uba sensha junom la junom Amen ka jing sukotrai kandon barabor renka but pim Rengka bat piru dap da ka jinge do trai tongin yai markelia Go kun lang bro me baki doki po ka perte to siao se ne yangi Go kun lang bro me baki doki po ka perte to siao se ne yangi Go kun lang bro me baki doki po ka perte do ai jing suk yangi Hakumi ukun lambro jung oblai Hakumi bakit no ka pop jung perte sukito ke bala kor ka jing khawai jung ukun lambrot Ko kan rat no bang ko siang pau ko man rong ko jing janga Lai shuang taraktin ka man sim janga sakya hi kamet pargasnam jung Christ kan riang asya ka jing bam chukat amen
Jisu kolok jonga me wan ban joyanga namar me ishisha ablay usim jonga baru kendra jonga ngamane yame banga ijame Jisu go blay jonga Jisu go lok jonga Adur medor Adur gawan medor Ublay ubre upura Unong penim jonga Ngamane yame Bad nga ijame Jisu go blay jonga Jisu go lok jonga Jing tien jonga melong Jing Trai tien Jisu ngisno moya mengi roya mengi maneya me nagabinda kaniga kalima aga mamelap sayangi dau o bakim mamelap gandang yangi or melapin slay yangi nagajing trang jangi ko Jisu be karko karlo yangi baro ke bashimenda haga nagi yukerish Bakhuid na jingai banjan ko Jisu be bin slay yangi baro nagataka jingir ka jame pagin ishir hem yame pagin pamen imbagi pamen yaram yangi man ba yagadim hana manlen yalade pan pan skobha yame shilender ka jingim karko karlo yangi bapangi beshitong baro ibadon saudong jangi ibadon rangka bani kapta me yamaro ke bakar paadi ka jingkar ko halo jangi ko Jisu ben koi den kya yangi baro lai do yangi na ka jing so si na ka jing ting na ka jing so kya men siam bagi long shisha ke balai lui hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 Tong inia duwai to angai baga jingyo pediang Bakhuid ya kamet baga snam jongu kun bala kamarwe jome ko trai kan pen paino yangi naka tabaro kabashipor jong kanega partei bakunda daka babud ya kanuksa janga yuprasya Bakhuid nginang roy haga jingi shida yame hangne haparte but ngin shat kamen haga jingyo kami yame junom habene da ukris utrai jangim Amen. Try undon rengkad but pim Rengka bat pi. play badon bor baron karkui upa badu kon badu mensim Bakhuid Amen. ya lesuk ben pen bana ya ka kubar babah jang utrai daga jingim ka jompi Isongo yau blay. Sanspa arpo. Sanspa arpo. Come jong me, keep a croco try, badminton, what you know. Come jong me, keep a croco try, badminton, what you know. Kamarian kapenda, we come back jong me, nai bakur bad kasi, come pela jong me.
Come to me, keep a crowd try, but mental, but you know. Come to me, keep a crowd try, but mental, but you know. Kaburam hokpa berukun ham sim Bakhuid, Balang haba menikong, cuma berboy jenam la jenam amen. En je roi try Yesus Christus, jenam la jenam amen.